Kinongrep jong ka shnong gunrao, kilalit man sinapan pa hi dalade yakaway ka jingkeng ya ikijat, kabalajot rathai, kabom long shu man ya ibrio. Kajing jot jong kani ka jingkeng kalabu jing ya baro, kamtam ya kinongrep bat kato kat ni kishnong, ki bejupanan kam ya kate ka jingkeng ya ikijat. Kani ka jingkeng kadi ka badon hakawa rilang Southwest Kasil District, kabak kinongrep ki jupanan kam ban kit man ba ya ki marrep jong ki, kum kiso, ki kwai, tempo, usensar, ulaterpat, bat ki kiway de ki marrem. Ketika jingkeng ke deiru kalenti bagi snong kum kangun rau ke snong plang mau pra plang diloin nong mulo mau pansau ki badon sia siliang jong kawa arilang ki jupanon kam barabor ban ya kejan kat kum ke jinga tho jong uba fulutis imyong ba pi thong ni ba h thong ru bat ba em mashra la ong bana kaliang jong ki pai ba nong rep jong ka snong ngun rau Southwest Kasil District ki badon ki jaka rep sia siliang jong kawa arilang kila ikut lang ban ya sei bormet ban thit sainar bat ban maramot ye kani ka jingkeng ya kejan ka bajrong kum 4 meters bat la antat balashna ye ka nadu usnem khat khandai spa anyu pupra But hadu mentah kalakot kumbasau pu saus nem AA. Na kaliang kinong rem ki bo ru I kijing kirpat ya ki bo sarkar lengba unong mi ikmat. U MLA but MDC jong kani ka dong gatany but ya ki weide ki bedon ka minsem ban ya rap lem. Bakin so bah ban pai ikmat lem ha ka baide but kani ka benta khnang ba kinong rem ki buju panon kam ya kani ka jingkeng kin yo jing mentoy. Namar bon hi ki brio ha kani ka thany ki im kama jakpo lengba jong ka kamrep kamriang. Kita kasih don hang ne ha warilang. Juan jengi minta hang ni tolong bangin wan ban repair kini ka jingking kabdenya jenti nangun raw sya nong langrin apa kentu dia ka phang diloin mau mulu mau pra patkil gi snong namar ba sela kambun teli snem nadu balasna ya kini ka jingking sai kelajan pot haki sau pro snem tam Amparla don ganu kejing kimi lene kejing rap nangno te hadu menta namar ba kamlong syuk baniat ni kum ki briu ki badon ke jakarep hakani ka than sani siliang jo warilang ngil su sitom ban yat ban yeng pomta ha kum kani ka sni ngelayo ban simmi ya kejing kutlang jongi kum ki para nong trei nong rep ki badon Jakarep sekali sasiliang juga ni arilang, kuntang ila, ele sitom dah kabangi, wan bantrei ya kani kejingking, bat kumjur dah kabangi lepan sitom ru, beresai bormet, dah kapisa bantit ya kisainar, bankan, ya kejaka ba, day ban ya, kumta, hagen kapor lesi, ni kumki para nung Tremon Sobha nilawan hang ne daging sukhia bat kunta se hadu jin arfau teli ki longying ki badon jakarep sa hang ne siliang juga wa rilang nile sei bormet da ka bang nile ban trei menta kan ke sui te kumta na Sobha ban kerpat ba lada donlat kamtam ni kinung ki khmat di jongi kani mono ki badon kata kalat ajing yarap Sobha ba kinyarap lem na kabenta kini jingking ka bala slem bat ka ba ladang yaj i ba kamlong shu se tang khendiat teligi snem bun kini ki sainar ki kimlong shu kila bun kila jan dikut lani kilong rew kumta ha kum kani ka sni ngidon hang ne ngileu ban pendep ya kani ka jing tre jungi bat kalong hi baniat mulumala kabangi kam kerpat jur dia ki wi badon na kabor ani ki badon kalak hantam kinu kumat dengi batin ai ke jingerap na banta umno bangin ban yo ban pendang pen bha su ya kan ke jingking ka badai galenti ka ba ya dai ban yat na ki arteli ki hima maharam bat ke hima langrin ele sitang kumta adon ban bu ke jing kerpat kan ke ko